ne, November 2023. Mo jati report Sonia ti kong de, Meghalaya la jin wan number wei jong duk India. Siew chap rai nga. Phi dang don ka por mynta 17 ka por sngi ban pyrkhat. Phi lah ban ïalah bad kti bad kjat ban ïashap. Kong deng kong nah ha u prah mlei lei. Phi lah ban sngewbang ha kata ka bom. Phi lah ban sngewbang ha kata ka kot mlei lei. Hynrei to pynshong nongrim kai. Pyrkhat janai ba. Mano ba lah ban ai ïa ka jingïada. Mano ba lah ban wanrah pat ïa ka jingshngaiñ. Mano ba lah ban wanrah pat ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Lada phi shem ïa kata ngan ong ïa phi. Tang ka seng Congress kaba dei ka lynti ba kaba lah ban leh kumta. Kumba phi la mad baroh shi katta. Apat man re. Ka chna dei ni aiñ pyndiak pher niam pyndiak pher jaitbynriew pynlong communal ha por Congress kam ju don. Hynrei kumne ka paw mynta. Wat ka sorkar jylla ruh mynta ka la jur kata ka jingleh shiliang khmat. Mi da NPP ring man joh me, mi da dir sa class 10 contractor joh ba la re tdot. Da ïa kren da class 1 lewit. Em la kren jingshai da. Ka mut ka jur palat ka jingñiew shiliang da. Da por Congress chi mynshuwa. Long MLA Bohping Nongstoiñ. Nga dei President Congress. Hynrei long Chief Minister Paul Seng ba la pang 40% dei jong iwei la 60 hap ai Congress jait dei leh char. Ka dang dei mynta em. Hynrei kane ka sorkar kaba mynta te, ta high level beit. Dir high level de myntoi re, ko ïa sdang re, kam bylla, kam sei, kam kñi, kam pateng. Kaba nga sngewdiaw palat kum uwei na ki riewtymmen ha ka synshar khadar ka imlang sahlang ka long. Aja mynshuwa jylla Meghalaya chi dang bna nam thaiñ North East, wat la siew dkhar ki beh phah skul hangne. La ïung khra mi khon namar ka Shillong ka dei kata ka jaka ki ong kata ka education center kaba pawnam bha. Ai ka soi ka survey ba kla ram si men survey men hiar ka la jin number wei ta jong phi. Sa kawei wa da mynshuwa mynshuwa el eu le ka ïoh ka kot ka kamai ka ji jong jylla bro dang ïa en number bru. Ha, ni November 2023, mo jati report Sonia ti kong de, Meghalaya la jin wan number wei jong duk India. Siew chap rai nga. Sa lem lom. Te mano ba pynkylla kumta ïa ka jylla. Pynshong dor ba phi. Congress ka la synshar te 20 30 snem ïa jylla. Sorkar NPP de 6 kata 6 snem. Ta sa man lah leh ban pynkylla number wei jong duk ha India. Lah sa ban pynkylla number one ka jingbieit ka state kaba bieit tam ha India. Siew chap rai. Siew lehraiñ. Te na kata ka daw nga ong ïa phi kine kiei kiei ki pynlong ïa ngi ki riewtymmen ban hap pyrkhat te lai saw sien. Mat duh noh ka jingmyntoi baroh tang ba la kumno kumno ngi thrang ban rah biang ïa ka jylla sha ka burom bad ka nam ïa ka. Te mynleh ïa kata dei ki nongmihkhmat em. Ade ri ba Gabriel, Big Bali morning em. Dei ma phi ki nongmihkhmat hangtei assembly ki ban rah ïa ka burom jong ka state. Dei ki MP hangtai parliament ki ban rah ïa ka burom jong ka ri. Lah biang tang kata ki sa leit sha ïing da siew da siew dei. Te ngi kyrpad ïa phi sngewbha sa shisien pat ïeng tylli ban kyrshan ïa ka kti. Ha ka kti.